Hello paralok, nga pdiang ïa phi sa shisien sha kane ka video ka jong nga. Te haba ïadei bad kane ka video nga shu kwah ban kren shaphang ka jingïapher hapdeng jong ka jingïeit ba shisha bad ka jingïeit kaba shiteng por. Hangne ngi don 10 tylli ki jingïapher hapdeng jong kine ki jingïeit. Kaba nyngkong, ka jingïeit ba shisha ka shaniah bad ka burom. Katba ka jingïeit ba shiteng por kan don beit ïa ka jingkylli. Kaba ar, ka jingïeit ba shisha ka pdiang ïa phi la phi long kumno kumno ruh. Katba ka jingïeit ba shiteng por kan pyrshang ban pynkylla ïa phi katkum ka jingkwah jong ka. Kaba lai, ka jingïeit ba shisha ka thom bad ïaleh ïa kino kino ki jingeh. Katba ka jingïeit ba shiteng por ka ai daw. Kaba saw, ka jingïeit ba shisha ka long kaba kloi ban map. Katba ka jingïeit ba shiteng por ka pynmong bad ïai kren ïa kaei kaba ngi lah bakla. Kaba san, ka jingïeit ba shisha ka pynkiew ïa ka jingim ka jong ngi. Katba ka jingïeit kaba shiteng por ka pyrshang ban tuh ïa kaei kaba ngi don. Kaba hynriew, ka jingïeit ba shisha ka pyni ïa ka lashai ba ka long kaba phyrnai. Katba ka jingïeit ba shiteng por ka pynlong ïa ngi ba ngin tieng ïa kaba lashai. Kaba hynñiew, ka jingïeit kaba shisha ka ai naduh ka mynsiem. Katba ka jingïeit ba shiteng por ka ai tang ban ïoh ïa ka bainong. Kaba phra, ka jingïeit kaba shisha ka pynkmen bad pynsngewbha ïa ngi. Katba ka jingïeit ba shiteng por ka kwah tang ban pynhun bad pynsngewbha ïa lade. Kaba khyndai, ka jingïeit ba shisha ka ai ïa ngi ïa ka jinglaitluid. Katba ka jingïeit ba shiteng por ka kwah ban teh ban khum ïa ngi. Kaba 10, ka jingïeit ba shisha ka sngap ïa kaei kaba ngi kren. Katba ka jingïeit kaba shiteng por ka sngap tang ban tip kumno ban pynphai. Te sa jied hi ma phi ha kano ka jingïeit kaba phi hi phi kwah ban don.